ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendai Lat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbantaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Ha ka khatnyo trik uno pra arjar arpho, ka kurs emle kenshi unit, kalapun ko burom ya kisamla puli, kibadai na ka kurs emle, kibashong basa hapo ka jingpait jong ka kenshi unit, kibala pas bha ki examination bapher kidon khatsan ngut kisamla kibala sha pun ko burom hagani kasngi, ha kabala sakhilang da ka kurs emle, bakanthum ya ki longkpa, kisamla ki hebrin, kuntubru ya uba estancing jana nongbet ubala longkum ukongsan. Murang ba bayar ke jeng perkat baula syem ya karai baruang ngala ban yap habandi ya kabangan long us imrau halakari kini ki kentin kabaula bu hapi kikur kido kisnam ki kemit ki badon hagan kapor kum ki kinyi kisamla bat ki kentin kabau us im tirot sing jong pi kabaula ula tho ya gini ki kentin baduang kane kade kari jong ki kemit temen ki temen kari umsna unyiu kom mas ngau bagini ki kentin ki klemja bat ki long ki kentin ki ba im bat ki basa hadu menta bat ha kane gasni ngapan kan mau ya pi ha ka ba kumna phi bu ka jingmut ka jing perkhat nakabanta ka ri ba ka jaj bariu bat nakabanta ka hima phi kum kilong kemi ngabu ka wei ka jing karpat ba phin pelong ka jing duai bau ble un seipat nak sangkai jong phi kilong kemi ban seipat iki klawaj ha kane kapor ka banwan syakmat kum kinong sensar nakabanta ka et ka hima bat kari ba kajaj bandri handrei kal bas ngusi kalong bahadu menta om don shu kibriu kiban yeng na menta kari ba kajaj bandri kum kilong kami kiba e kiba thon hagan kapor ki khun samla hep ke beret ki senrang bat kan thei kilong kinyi kiba dei na kan ga kur ga jong phi philaju prakhat nem bau ble un seipat nak sangkai ke jong phi anei tang ba wat long kum ka kemi temen ke jong phi ka san ha ka ba lapelaj im yo sahab de biskot bat ha ka bau la penyap kala ya lau khon la jong andai ha ka jing dei bat phi kum kilong kemi na kentu jur ha ka ne kapur ham tama ka ba kini ki hab ke baret kumno ba phinbu ka jing duai khnang ba phila ban pan po ya ki khun kan thei ne ki khun senrang ha ka jing dang ka jing start ha ka pule ka phuthi ha ka jing long ka barang ba ha ka perkhat ka perdan ha ka riti ka sansar kham tam ban wan ra pat ya kari ha ka jing lai luj ka bak khrao ni yo i lang ba ki an ha ka jing dei bat ke Sarkar India bat khamtam hage babun hadu menta menengim padon kata ka jing lai luj na kata ka jing long marau ngidang sa ha ka jing long marau kawei kalong ka number 1 kalong bangisa ha ka jing long marau ka bangila im dagi hajar snem ha ka negari ba i jongi karilum khasi ba i bathon jongi are hadu menta ngidang sa marau hakaktin katholik wat habangidon hapok Sarkar India ari kam sampala itu yakaktin khasi kabangi ngisong hakane kari ba e jongi nado usnam khat khandai spa khat khandai yakaktin khasi la penrung lese ka jing pule wat ki school ba hapok Kolkata andai hadu menta ka Sarkar India kampat itu yakaktin jongi tangi long marau halagari halor kaktin katlik wat ngidon hauput usam
jong kari India haga jinga dei bat ki hima kalong ba ya ki put ki sam latho haga kot kalong ba nirei ban khmi na ki put ki sam lane kita ki dulir ki dokumen jong kait ka hima ngathrai na pedeng jong phi ngakren khanang ikane na marba fidei na ka kur sansar hadu menta ngathrai wat hakin life house bat khadar ki doloi hapo kari jongi lese ka hima kawai pat kawai kampat don ya kadulir khendeu lane ya dokumen bat kampat don ru kawai pat kawai ka hima ban panti kena ya lede baka hima nong klau kadon katap ho 1000 hektar ka jaka jong hima lese nagawai pat kawai ka hima ro kampala ban panti kena baka don katno hektar kahima mariau na kahima nong stoy. Andai hadu mentang ilong marau ngimpat tip tang yau put usam jong kahima nyela syukat sebala ban ay kesanot sordar senong bal la syupenlong hiba da kabasya keren hakaktin kathli asngau bakane ngilong nong wei wad hapdeng kisim ke basensar hadu menta kilong marau to saga basau golong walesi hapdeng jong gajing sensar senong kumalong menta lesi kisnong ibabun kimi gajing ya kajia kimi gajing ya kamput namar ba kawai pat kawai kisnong kamdon ya kiput kisam ke batikana andai layo ya gadis konser na usnem khat khandai spa san phoi san phuar hari hadu menta gadis konser kasyong klikti bat kam syamla trei ban pen scam yalaki it bat kahima yang asngau baka jing ino ekonomi khmat yangi ki khun ki hajar ki badon lese ha kahima nong klau ki badon hapo kahima kiwei ki hima hapo rikhasi ngilong nong wei hadu menta yem don ki kot kisla ki batikana maso banong kane gari ke jing ka bakrau ha ke jing sensar hima phi kum ka kur ka jaj ka do ka snam kum ki kur simli ki babat ya kariti sunsar nadu ka por jong ukpat temen kinyi temen jong phi kilayale ya ka jing lai lut nak sarkar phareng hanrei hadu menta ngidang sa ha ka jinglong marah bat ya kan ni kanong ba slong ha ka snem khat praspa arpho bat ha ka ba kila penlong ya ka wei na kajing ya rai lang bat ban pelong ya kan nong ba selong hakapor kabau pareng umpat yo bor ban sensa denga kwa ban peni baya kan nong ba selong hakat kapor kalong ba katum kena kamap ban seng ya kan nong ba selong sedu dom sak kalenti sapo sora kalong ba house name khat praspa la penlong ya kanong ba selong snap khat praspa arpho mano angne bola ai jing mut bat kidei ki jong kyang nong ba bat kidei ki jong im tirot sing bat hagane ko por kalong nadu ki snam khat praspa chaneng kane ka de kanong ba jong ka selong athlai na pedeng jong phi phin khamyar ban yo ya kane ka skate map nei baro giri kot kiba ngala penlut por nugi snem khat khandai spa prapau kalong ba hakabanwat ya gejing sisa baro jong kari khasi komno kahiar pateng ringappat yo ban yasyong ban yakren batfi kum kilong kabi kane gadai kamap jong kanong ba sulong haba kitwa ban yo I ha kane kapo bat kabau tirot sing ukinyi temen ba I jong phi ha kabau layadon banta ha kaban le ya kane kamap na kabanta ban pelong ya ki hima khasi ya kanong ba sulong hang sei apo sor sulong hari hujan nan chỉ cầm buộc tay rầm lên ra chia ly
Nang citam upai ranai saja likikan kapar menta nai kapar di tek nai di biam sim ha klau ho bun wan jet saja ulang pot klau ha pot diwa kai ma di pot yau bang Lau ha phát tên đi chỉ saya riêng thi. Inside my bones, it goes electric, baby, when I turn it on. Off from my city, off from my home. We're flying up, no feeling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, feel that hot blood in my body, it drops. Nidan ya kini kijing ai Kawai ka frame ka malang sertifikat dan persa diken mau na kalian gakur Nantang ya khot hangi saya ilawan suk simli HSSLC 69.6 Takti jam se de kami asur Nanta nakhot ya iban ya isara simli HSSLC 60%. Nanta ya Isharika Simli HSSLC 68.4. Nanta Pak Nakhot hangi saya Manhem Simli SSSLC 62.66 SSSLC 62.66 Manhem Ta Upara Pemakumla Radwan 8 Nanta Nakhot yai Julisha Simli SSLC 60.50 Nanta nakhot hangi yai Ricky Stars Imli SSLC 66.16 Nanta nakhot yai Opaladikas Imli HSSLC 65%. Nanta nakhot yai Susan Rose Imli DBA 66.8. Nanta nakhot hangi yai Daisy Grace Imli SSLC 64.50. Oh, dah kena round ni mo. Kalau ni mo tau, kunci mulai jok. Kan? So, Nanta Balakamtis Imli SSLC 73.16. Nanta nakhot ya Igladi Markentis Imli SSLC 81.4. Nanta nakhot hangi ya Ivan Saras Imli HSSLC 70.8%. Bakhatu nakhot ya Valisha Imli BSc 70%.
Auruna. Ai cần màu bắt das ngồi bùi anh răng ba klem tiếng klem speed cô tira sen cô im jong yari banda ti man sim bachelor jing mất chi sơ udaya le nong xuân ban tô cứ tira sing Cos im đơn nam la bụi la bo open đơn cam ban ya em so halakari umat na pan human berry Apo along bendiu ya ban long sim rau on ngam snow ya ga jingli yang ai pi ayugin Namar kari kasih kala jelai daki kam siu ki ba kai